Shubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden ke US Donald Trump ula benpau ba udang perkhat ban penduna ya ka thama persha ya ka Iran dak baong ba ka US kalajan kenjo sya ka thong ha ka jinyale ka bal penkhewin ya ka yo ka kot ha ki yo ka perthei ha ka ba ka thama kalajan kenjo sauta yo ha ka Truth Social jong Trump ula tho ngilanang jan bha ban pendulong yi jingthmu jongi kat ba ngidang perkhat ban penduna shwa yi ki jinyale ki shipai ba kraw jongi ha Middle East ha ka bede bat ka bor sanshar le no jong ka Iran ula tho ula jer kerteng yi ki jingjob ki ba ka US kala job kenthop yi ki jingpen pra yi ki tiar shipai jong ka Iran ka jingpen pulom yi ki jingthmu siat missile jong ka Iran ka ba yo penjat ya ka jaka yada jong ka Iran ka ba penyap yi ki shipai duriau bat ki shipai soin jongki ong utram bat benrap ba ka US kan pentikna ba ka Iran kan om yo alat satya ban penmi yi ki tiar nuclear Utram ula ongru baka Washington kala penskam ban ai jingada ki perlok jongka hakat hain Middle East kan ai jingada haka kedan ke ba khledo ki perlok jongi ki ba na Middle East kenthop ya ka Israel Saudi Arabia Qatar United Arab Emirates Bahrain Kuwait bat kiwe ula tho ka benta ba kongsan jong ka jingthmu utram kalong ka jingkhot yi hiri ki ba shanya lingba ka Strait of Hormuz ban shimtino adala de ka jingada ya ka Kabapen i ka jingkala hakabut trikam jong ka US. Ka Hormuz kan hap ban sya pahara bat sya sumar kat badon kam. Daki wei pat kiri ki bapenan kam ya ka. Kari Amerika kamla ban le kumta ulaong. Ulaong balada kini kiri ki kerpat ya ka US ban yarap kin sayarap. Henry ulaong kam dadon kam syu ka jingyarap. Shisien bala penduk pendam ya ka jingma na ka Iran. Kabakongsan kalong baka jingyakun shipai kan long kabasuk na kabenta jongki laong utram. Kajing ai jingmut jong utram kalong bakiri ki basyanya bha hak ban thiet umpnyang na Middle East bat kiwe kimar bala shalan lingba ka Strait of Hormuz kide ban shim jingkit khle hi ban yada yalade namar kajing kiu dor ka umpnyang hak ka prthei kani kajing kran utram kala ban long kajing persyang jong ka US ban sangi eno kajing hiar thma ya ka Iran watla kajing kan at hak ka than ka dangjur bha bat kajing ya linti ki jihad jong kiri ka prthei kidang shim jing e ban ya lingba ka Strait of Hormuz Nagajing maham ka Iran. Katba ka US kampat penbena tikna ban wengno ikathma, Henry ka jingtho jong utram, haka Truth Social ka kdo, syaka buj baka US kan dan bentalang haka thma, Henry kan penduna ya ka jingyadan benta bakham hakmat. Bat kemilinti baki parlok bat kiri ka perthei, kin snok tilang banyada ya ka ni ka benta jong ka duriau ka Strait of Hormuz.